Lay PUA, Priang Subhai P second Amen Faithful and True Channel. Akan ni ka video ka bamanta. Kwa ban wan ra sha pi halor ka wei ka mat ka pung. Wat kata ka de ka ne. Hato ngimane yo blay. Wat ngimane ru ya oksoi. Hato ngile cha ka jing kenya jong blay. Kiji kenya hau blay. Wadon bor unong tau ke bor khoi. Wat ngile ju banit kenya. Ini syakinong kenya. Kinong kan. Ki bom day. Kenya hau blay. Hato ngimane yo blay. Ngimane ru ya oksoi. Katau bangawan rai. Sapi ya kane. Kede namar baka jing don kum kane. Apedeng jong ki Krista. Apedeng jong ki Krista. Wat laki la priang yau Kris. Wat laki leit mane yau Kris. Ki mane ru saya ki bom day Kris. Kene kede ka pop ke bakrau. Bersyak ya ka hukum ke baningkong. Na ka banta ki Krista. Itu ki balik hakane ke rukom. Kilek ke pop ke bayap. Pop ke bakrau. Mar kilek caka jing mane blay thala. Parok ki badai na ka kur. Yung ka niam Katolik. Kila pla. Par kila kentait. Ya kiwe pat ki jai jing kenya. Ki bom day ke jing kenya. Ke jong ukris. Ki bala pediang. Ki bala rung. Haka kur Katolik. Ki mlak syuk ban leit. Sya ki bom don niam. Ki bak kenya. Om haka niam. Badai hok kur. Haka ni ka beri jong nyau trep. Nyau skum. Mentah. Balait ban kenya. Lait na ka jing kenya. Ka jing kenya jong ka kur Katolik. Ki leit kenya. Ki ksui. Ngan sepen sisya. Hapi lomba ka Bible. Bat syua kata. Ngakwa ban ongkum ni. Hamtam ki baralait sya ka jing kenya. Yung ka Eucharist bakuin. Kimbit da lele ruem ban leit ban kenya. Lane pak kenya. Hak ki weipat. Ki bom day. Ki leng dok sok blay. Yung ka niam ka kur Katolik. Bombit. Te bombit. Balai nga ongkum ta. Namar ka de ka jing pen keny hukum direct. But haka history jong ka jing pen im ka jong blay. Yau kun ben riu setlak ka pertei. Ublay sngutenat yano yanoru. Ban duai ban dem mane. Haki wepat light na u. Maong apareng. Our God is a jealous God. Denamar kata. Ngidipan skutu bahaya kane. Itu ki balik ya kane. Kidon baru ka banta jong ka beri jong hunyo trep. Dadai hawar, dadai ha jantia, ha ripenar, ha ribhoy, sya lengam, sya maram, bat kumta terter. Itu ki bala khot, bat ki bala rung, yala de hakan niam ke kur Katolik. Kimbet dalileiru pan leit, sya kane ka wepat ke jing mane. Mar ki wepat ke jing mane, kidei ke jing mane, blay tau, bat ke jing mane, yak iksui. Denamar kata, ngimla dalileiru ban kain dew thala, yakane karukom le. Denga khot nga weria pi barok khot ki balik hakane karukom, bapin kelak kabamut, bapin leit ban plahok, apok kane kaniam kekur Katolik. Lengba jong ki syabi jong kane kekur kaniam kebalang. Watkum ta pin yo jing map. Maru blay ulak ban map. Ladangi kelak kabamut. Ndre ladangim tre ban kelak kabamut. Ublay ru umla ban map. Denamar kata. Ublay hapa ula tau yo breu.
ulah tahu ya klaim ke jeng biet jong breu. Andrai ban pen impat yau breu. Udon kam ya ke jeng biet. Ya ke jeng yo jeng biet nau breu. Dan mar kata, war khoi kibale ikum kene depan kelak abamut no. Kelak abamut no. Ngan pen sisha hapi ya kir kot naka Bible. Nikong en sim naka siti ke nikong jong Paulus. Cakinong Korin. Siti ke nikong jong Paulus apostol. Cakinong Korin. Kalnong kabai sipeu. Kat kendai hadu arpuwe ngan pule. Ngamut barong ayu. Baka do. Bala terwa hau blei tau. Kalong kaba la terwa da sisha hau tau blei. Ne ba u blei tau ulong sisha. Ngamut ban ong. Ba ki gentil ki kinya ha ki ksui. Kene nakadekot ke ba arpau. Nakasiti benikong jong Paulus kinong Korin. Ngamut ban ong ba ki gentil ki kinya ha ki ksui. Mut kinong kinya bom dehi ki Kristan. I kinya ha ki ksui. Om hau blei. Bat ngam kwa ba pinyadon benta bat ki ksui. Pimla bandi nakakuri jong utrai. Bat nakakuri jong ki ksui dru. Pimla uang. Kinong Korin. Pimla bandi nakakuri jong utrai. Bat nakakuri jong ki ksui dru. Pimla ban yo benta hakami jong utrai. Bat hakami jong ki ksui. Sa no prophet Isaiah no tulupa kalong kapasapu arkot pra. Ngalong u Yahweh. Kata ka kerteng jonga. Kerteng jong play. Ngalong u Yahweh. U Yahweh. Nganom ai yala kaburom hano. Ne ya kajing ya ro lajong. Hak ki play tau. Ngan om ai yala kaburom hano. Dena kene kadao. Nga ong mene. Parok itu kibalik seki wepat ke jingkinya bom de jingkinya jong ke kurbat kaniam Kristen Katolik. Kipin kenya hukum ke banikong ke jong blay. Inom yo wepat ki blay like nanga. Naga kitab Exodus kalau ke ba arpo. Ipulay kene. Isu hakasam prapuwe kot kendai. Om day bandon blay kala hapdeng jong pi. Pim day bandem hau blay nong way. Dia baru kau kiba late ceki wipat light nak jing leniam berkejing kenya akakur Katolik I late bandem hau blay nong way. Kasiti jong Paulus ceki nong Rom kal nong kebanikong kot katsan ke ongkum no. Kila ya pen ya ka hok blay bat kejing lam ler. Bat kila mane bat syakri sayarat ujun tau. Aka jaka jeng undong tau. Ya ubadai ban ya ro junom. Nomor kata kelak kabamut. Capang kabam dok kenya. Siti kebanikong yung Paulus yakin Korin kal nong pra dekot sao. Capang kababam ya kidok kenya bela terwah ki blay tau ngitip u blay tau umlong bat badon tang uway ublay. Isu ina pesu ya kidikot na ka Bible. Kitab Isial nong kapasang pusaw dekot sa. Naba unong tau jong pa ulong utenga jong pa. Kerteng jong utrai kipai. Ubakui ki Israel. Ulong unong pelaj jong pa. Ya lakot ublay ka pertei barok. Badai na kene kedaw. Kene ulay kene. Kawan kajik berkat. Hanga. Bahakane ka beri jongi. Ini keberi uhunyo trep unyo skum jongi. Om syam ladon syuk kaniam. Hakikur paper. Nadu kasnem syajar praspa sapuwe. Tatadu endawan. Kaniam kur hakasnem syajar praspa kandai pau. Ba endon biang ka jingknya hakane kari unyo trep unyo skum. Bat dak ba ongkon yakane. Lengpa jong kene ka kot jong Isaiah sar pusau kot san ke ba ong na ba unong tau jong pa ulong tengah jong pa ka kerteng jong
utrai ki pai ubah kuit Israel ulang pelaj jong pa dia abu wan biang kene niam kur ublei ubah pelaj yangi ulawan langba kaniam wat belawan ban pen skem biang ia kene kakur langba jong kakur Katolik jika jing kenya kaladon pat kene ke jing long tengah jong ublei badu breu lawan ban pen skem biang ya ke jing mane blei ya ki wipat ki blei ha ka kitab jong Hosea no tu lupa parok ko we blei lei hang tu la penlong ya u prophet Hosea bandai sim tengah ya kan nuti ka khosbi ban pen iba blei kwa yang iban mane ya ki wipat ki blei ba u ringdur ya ka jing klim ba de ka jing im thala jing im auria ngim dei ban im auria ban mane blei kat palap ta ka jing pen ya srim ka jing im auria ba jing brei jing mane ya ki blei ki pakhala ki buncai rebeng di mane tang ya wei blei ini benon tang wei tengah ka bible borok ka wei kam tam ka jutang barim blei upen sengu tu ya buriu pa ukuran sepang ka syongkha ka syongman ban pidi ba ini benon tang wei tengah bat ka wei ka tengah bat tengah jong kun penri borok khoi di tang wei wang hene naba unong thau jong pa ulong tengah jong pa ila rangi lej ban mane ye ki wei pat ki blei lai na ka badon ha ka niam bat ka kur Katolik ngila klim yau blei ngila klim yau blei ingin pulai susu Zekaria long ban kong khot sao wat long kum ki pa temen jong pi ha ki ba ki no ya thulu pa ba man shwa ki la perta utrai ki pa u ong kum ne ko pai no na ki lenti boman bat na ki kam bom hok jong pi Henry kim sha skor ne kim patiao setia yanga ong utrai Deuteronomy lai puar kot kan riu bat kan yo kilakan syun pendom ya u daki blei khala daki jingle ki ba ijli ki pen bitar sla ya u kilaknya haki ksuit ki bom dei setia ki blei haki blei ki bom ki bakim ju itu haki blei thamai ki bedang syumi sen ya ki ba ki patemen jong pi ki kim ju trem mut hani ki bomut ba ki bom dei sisa ki blei balei badai ban tieng ti ko hamen ko para ki buan ki khot bible ga kwa ban ai tang ba ga kwa ban kren lengkot ha lor kan ke bentah bang don tang wei blei bang di ban lej ban kinya tang ha uta wei blei pat na ka bantah jong ki balong kristan don tang ka wei ka kur pat ka badon niam pat kata ka dei ka niam ka kur Katolik pat ki wei pat ki balong syapar jong kene ka kur Katolik kim don niam ha kene ka bri uhunyo trap badon niam dei tang ka kur Katolik pat ka bri jong hunyo trap ki khasi mandai ki don ka niam jong ki kur ba per om don ka niam jong ki khasi bar khaj badon tang ka wei ki don ka niam la ka jong ka jaj la jong ka kur don uleng dok upak kenya waterwa hau blei menta om don su kata ka jing kenya di nomor kata kam don su ka niam ki bom pat long kristan ka bri hunyo trap hunyo skum kam don su ka niam pat ki ba syong ki ba sa ha ka ni ka bri hunyo trap pa don ka niam di tang ka wei ka niam ber ka kur Katolik ya ha ju ka por nga khot pa bin yang scam bi ko abandon ka dwai ka pirat badon ka kenya ka kriam Ini bandrung cakane kan niam kene ka kur Katolik ni priang subhaya barok pas ngutu ya kene ka jingkren chunga ki bom ngutu kindang pen pat kin sakren persya ya nga kamper nyakren ya ka bangade ban yatu yak ke badai ka jing sisa ka jing sisa kadung selut berbor ya ka jingmut jing perkhat jungi ki breu di nomor kata ya pen kur no hang ni pato itu barok ki badon kamtam hakane ka niam ka kur sengau baha wana pen si ya ublei tek pa philai ban mane saya ki weipat ki jaj blei bom dei si sha ki blei
pakai jing thọ bọc khuy ngeliat sengau biong kita kik suy. Dia nomor kata, lada piwan ban duai, paduai hai kiling dok seblei akan niam Katolik. Bat pimio jing kot, lese don kadau na pi hi, om dei ba ki padar kimla ban duai pen kot je pi, lese kadau ko na pi, ya ban yet ke, ya ban yet, ya kadau, balai pimio jing kot. Lese pile hi dalade ba pi khanglat ya kata jing kot pakan wan, wala dalade duai halor jong pi. Me yet ya la jong kamen sim. Ya karenti, ikam jong kikti jong pi. Ka jing mut jing perkat jong pi. Jing le jing kam jong pi kilong gi bakum no. Hato ki pen subhan em yu blei. Lada kim pen sngubah. Ide pan sait ya kata kapap. Pan map na kapanta ki pop. Pan ngidon ki syapi. Ngidon u syapi. Wala ban kruaj ban peliwang. Ya kredop jong ke jing isnei ka jong blei. Pengin yo jing map. Pengin yo jing koj. Pengin yo jing kerku. Pat endang ila sait ya kapap. Ngilej siya ke jing kenya. Lem jing artatin. Nga sa yo jing koj. Din mar kata, hoi, kitu ki balik siya kiwe pat kiblay din mar ba, kim yo jing koj, apa ki wan padway ki father ru. Di kisalik, yung umantoy dari padway ru. Kamantoy na mar ba, pikang lat hidaladi. So try unirap ya pi, pat unmap ya pi. Andai to kalah ka bamut. Kohon men ko para, kalah ka bamut.